Unang ilam kaliang Persya jangka KHASI Hills Autonomous District Council lanika KHADC uba Thaw Stawel Khan ulaong bahadin ka Jingai Jingmut jang controller but auditor general lani CAG la Thaw ya ka Public Accounts Committee lani ka PAC ha ka Sien ka Nyngkong hapo ka council na ka benta ban bishar bnia ya ka kaipot audit uba Khan ubadairu chairman jangka PAC ulaong ba ka committee kala ai Jingmut ya ki kam ki beton kam ban le kunthop ya ka jingdon kam bandon ya ka committee ban penbet ya ka rukom thung kam ha ka council kong balabatai ha ki kendon trai kam ka jingelang juga PAC mentasi kalau ba adien ba ka house kala constitute ya ka PAC naku aruban ong iti bagani ka Sien ka Nyngkong apo district council bangidon ya ka PAC hot kamdon ha ka edi rules re pada ka office jong chairman dan ka syuki jong chairman bat ka jimenjur ka house la ban constitute ya ka PAC ka jingpom ya ka PAC kalau ba adien ka observation na kaliang jong controller and auditor general of India. Tapi ada bapa audit report kaba kut lightweight match ada katra, but lightweight match ada kakanda. Kani ka audit report kemud kadai yaki kam iba kut jong ada katra ba ada kakanda. Kaseng Congress Hajirang